Kani gadega parti CCTV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Uba Sylvester Kurbah, ha gajuk kapor badairu urang ba snong ka maulai phut muri, bat kiwei pat kinoi lam ka NPP, hanin gasngi ka arpusau terik unai weng. Kila pen bena pa kila mi no na ketika parti, bat drairu bani kon kum Kyrtong Shimet na maulai constituency, ha ka election sya ka yeng dorbar thawan ka jela ka banlong haus nam ar hajar khat pra. Hawe keren ba kinong thok kubor hasilong press club. Uba Sylvester laong bah ka jing shaw la rung sya kini kaseng da ka jing temu ban syakri pat ba da ka ba Ïakhun na kini kaseng ha ka election banwan. Handai ka ka bau layu I kalong ba kini ka parti kam don kinoi lam ki babiang. Handai ka bon ta kinoi lam ki barem ki bohan pet na ki wei pat ki parti. Da ka ba ong ru ba kini ka parti kalong hum ka wan rem bala the ha wei pat ubilar ba thamai. Syu laong ba hadien ba ula tre bat yakendo ki pat ba halor kini ka kam. Pen ban nin kasngi kinoi lam kila phawan ya u saka office jong kaseng ban ong ya u ba kit om penyeng Kyrtong na molai kom tau la rai ban Ïakhun no kum Kyrtong Shimet kini election tidak kawai kesur ngi kinong Kristyan jong iba Sylvester Kurbah ngila rai ban ong ya I ba ilmi no na ke parti baru ban Ïakhun ya kini election arja khapra kum Kyrtong Shimet ba ila ke pak reru ya ki nong Kristyan boro jong mulai constituency ki boro rengkat lang akti kejat ba iba Sylvester Kurbah aman lagi dong ba ki kentot jong constituency jungi ba iba Sylvester Kurbah menta imdesu Kyrtong jong NPP namar ba kemut ban penyeng kandidat na mulai ke jungi ba ru kimsim naglen jong kinong elam jong state kimsim laai kimsim la pen I ka kenu ka daw ba onombu kandidat ha ka mulai ke jungi te kumta mentahi ni pensai pat ba iba Sylvester Kurbah ilong Kyrtong Shimet bang Ïakhun na kamulai constituency ya kawai dai bat kami election mali raja khapra.